Unong yalam barim kaseng HANM uba pateng mersing ulasha penskem kum working president ka Confederation of Ribhoi People lani ka kom hagajing yalang penyeso thmai ki katu kat nengut ki dkhot barim ka HANM shaka kom habakran shkilat pathai khubor uba pateng ulayathu bahagajing shisha ularai ban song thait no naga kam ban long kum udkhon ne kum unong yalam seng bhalang hakaba dang haki khndiat benai ulapen bena lengba kilat pathai khubor bola ino lani resign naga seng HANM kabau la yalam la daki po snam ya kate ka seng kum president henry nakadau ka jingi I ka jungu yikiman lani ki issue ki badang sateng bat kumju ka jingken tulang ru jong ki paralog ki baju ya trelang bat u ha ki kam seng kala penlong ya u baun wan phai biang shaka kam seng bhalang daga ba penyeso shaka seng Confederation of Ribhoi People kum uwei na kinong yalam bahakmat jong kate ka seng ya ka jingilang penyeso thmai ki khot barim ka HANM hapo ka jingilam uba pateng la penlong ha ka shipho tarik uyayong ar hajar ar phaulai ha dorbar hall umsning patarim Ribhoi district ha ka bau president rangba ka kom uba bandari rentathiang ula pintian smai bat hadien kata la ibet ban tenrong ya ka kerdan working president hauba pateng mersing nadu ka ne ka sngi ka bala sakhilang ru daki babun ngut ki khot jongka Confederation of Ribhoi People ni dokumen skade ya hoi galyang longba kidan ki perlok ba thamai mo weni perlok ba pateng mersing la de ko perlok ujonga hin adu muswa hoi la bandan muswa ko seng balang handrai ta ka men sem ko jede da jing tanat e ko show ban kan khan show ya ko terkam jong ka seng Ribhoi district kidan shibun ki issue jong ka seng ka dangsa apo Ribhoi ta ka da ko jingwan ka jingi ka jingai men sem ban khan show ya ka seng but ban penmi shishu ki issue ki badan kam nang nesh kman bang ina dun kam shibun ki member ki bala mani trelang ban ngi ha ki bun ki lang ki bang ha ban shakri ya gadong Ribhoi te nakalang jingi ndan e hi banong namar ki ri prolok ki blai tre lupa ina ru manswa but ha ka sangi ngimdan gno jingkhang gno ki bawan badi gno ki bami ngimdan gno ko jingkhang ni yang sobahi ki ba kloi bendan di kemensem meni trelang na ka benta ki imlang salang titang kita kulisibun na kale ko junga agar kapor nga wan man penisno no sya kaseng Confederation of Ribhoi People rengkat bat ki dukhot ki jongi kumba artho lai phongut daga si ki la wan runglang bat nga sya ka Confederation of Ribhoi People Meswa hoi ngadon ha kaseng HANM ngabat kum presiden jongka Ribhoi district ya din katu ngalasim ya karai ban song thaj no naga kam bantrei kum udkhot jongka seng halang andre hadit pat ka bensim kawan ka jing perkhat ka ba ngampat la ban sim ya ka decision te hadin baglai kendu igni perlok na ka CORP ka badai ka wei na keseng ka balarim hapo ka them Ribhoi ngai ya ki lenti trikam ki jongka margare ka seng ka dei ka bapet bitang hapo ka them Ribhoi dina kaleng ka jonga sai sin ka ktik kane ka bensim ka ba nganang idon kam bantrei tang hapo ka them Ribhoi namar kinong bun ki issue ki baidei bat ka Ribhoi ka jongi den ta kadau nga wan bat penisno bat kane ka seng ka badai ka seng ka bapet bakmi hapo ka them Ribhoi